Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u an nong khayi ki badan hakhandai lat shlong kilapun pau ye ka jing bom hun ye ka jing weng jing katnat municipal ki nong shong dukan hajan MTC building but bu shamuda khlam da pun khre bha bala shuweng don bor khlam jing tip ka babania Katuk ni na ginong shong di madan ki jing yathu ka jing thmu ban pin kriya ne pin bet thma ye ki jaka khayi ha ka te ka than ki la ong bakin om pdiang ye ka nu ka rai la da om shem la plong shwa ye ka jing yaslok ka bapura bad ki pat ba ki bashak ta haba kinong mi khmat jung ginong shong dukan ki la ong bakim persha ye ka jing pin itnat ye ka sor shilong ne ye kinu ki project pin roi bawan ra da ka sorka Hendrai kila banjur ba ka jing penroi kam dei banong da ka ba pendu ya ka hong bar ka kamai ka ji jing ki briu ki bala em da ki pos nem na ka jing di jing thiet ha khendai lat kila ong ba bun na kinong shong dukan kila shong la bun snem bar ka seng ya ka kamai jong ki kat kum ka an kum ta la da pen kun ria ki kham da ai ja ka ba piang la ne kham jing ya kran shwa kan ta jur ya ka jing yo kamai ba ka jing yo jing rap jang ki long ye Ka basung si kadai ka jingyo jaka khambon ki barjala ki beyo shong dukan hamuda ki yo arngut nagaju kalong yeng da ka ba penshong ki khun kata bom shong kurim hatu ki don COV ne em karbai ki khasi ki kantan ya kilong kmi khasi bat ki bala don khun don kti la ka jong ka municipal ka pendu yathu kilong kmi shong dukan shushu kila kentu ya ka sarkar jila ka Shillong Municipal Board SMB but ki wei kitna badai pen bakin long ki bashai habaro ki jingtmu bar ban om shimi kanu ka rai kham jinga slong bat ki nong khayi bat ki nong shang dukan kila ongru baladon kam ban penbet ye kasor kilong ki bakloi ben trailang bar ki bor sin shar henrei ka jinga trailang ka de ban nong ha kanong rim jong ka jinga puram mar kilyang ka jinga grand pat ba ka jingwat ye kalenti ka ba om penjlori ka kamai ka ji jong ki pat ba Kinong shong dukan klapen kut da ka baong baka jing penroi ka bashisha ka riban ai jing ya dalang ya ga bha ka miat jong ka sor bari ka jing im jong ki pat ba om banwan ra tang ka jing e ya ki ba im da ka khai pateng la pateng जब भी बच्चा है वो अपना स्कूल ही देखता है अपना देखता है हम लोगों का क्या सिस्टम बच्चा है यही लोग बाबा मार है बड़ी शिला खासी अगर ये पता आ bagi kilawan pernah mana ya polisi ketuk yang mam sasu एक बपलों की बात की पोजीशन है और इसका पीछे उनका सुनो polisi kata tinggi sang nata nalan MTC polisi ketuk kilawan pernah ya yang meruang no arpun ru arpunyo yang meruang arpun ru arpunyo tak kacaka empat biang mentagi bro pula eklumat empat biang kacaka ya ki empat biang COB gini deh sih tinggi penung sana ya pensong tambah bilang kacaka masa time empat long repan sang jaka kadang dani ka jaka laki ai kat kum ka baki kran maswa iwe ilong ying iwe COB ta tambah mentapat kami ya kata kum kata ka bagi la kran maswa ba sikpa sikun klay yo lang si silok ila yo lang मनो बोलो पास को ने ya boni kanya ne मनो की ट्राई बोलो kibabon nang ne gide be kitu gi dakar hang ne gi don langut sangut sipara baru langut sangut sipara gi yo te gine gi ba ya don sikpa sikun ya yo khasing ite kinam ai re silok मुझ का म्युनिसिपल ये की ससी बुdan sing sembung yo ये bandela ya da ya kini ki layit ya ki sisa ko muda ni layit ka jeng sia hilabun batep lakini ikin kan berisau ni ko Islam ini wi dihan ni baru bomu pa Neru la isong hi sa barte ya di footpath hi tambah ki ris pas pun padan nur kam yo ma tangi khasi pangi dihak ban yo pan sam yo tang hi kata di film no ngai baran dat rani kum ka jing kwa jungi na do ning kongken dengan na do ning kong ru ngalaong ba swa ba penrong ya kini ki MTC so bha ka bor jong ka municipal kenwan ban checking swa ya kani kamuda
Namar hangnya muda ki thli ki dang buan bha ki stall ki bethli. Te phenum dan kam re bandra kini ki MTC 10. Lada ke ya be ke ya denti kat kum ke jinglong ke banding kong ken ban ai tang iwei COB iwei long yeng kamut kane kadang buan ke bathli sudah hangne hapo muda. Tiam dan kam bandra ki 10. Te haro kata mensyam tiyo ngidang le kandu ya iba buru bat iba khat. Te ngi ong ban le kumna se ba pilawan penbena shun penbena ban pinra na MTC. Te ong ngin numpat ra re namar ba kimpat biang ya ka license kidan ki balayo license ba ong ba ya kini ba dia jan kini ba dia juti kenra hangne hapok muda. Te ya kini ki ba dia juhur ode bam dia ai pada kenra SPI. Te ngi pediang be ya kan dia ba kenra be hangne muda ya ki ba dia juti de jan namar ba kimpa 10 kumno kala jingai mo haro kata ka stol hangne kadang bun te ke de ban one check market te menne pada mestep kinawan pada ki shuan kendang bet ki be bet te ki la huri ra la bun ki ba maap shu kimyo jakai COB kimpat yo kimpen I hire ka jaka shno bakin tap ya kiru ki shube la ka be am tu shuwen tang ba ki la wen na surak kalong kala biak. Te shanokin leki shanokin kamai meki haro kata hangnya hamuda kajing isi kajing ijabo adu kata taba nadu ning kong nadu badang sedang rung hane kajing ijabo ban pai rum bang shu ban pai nama baki labun ki khlajak sudah khlajak man kapur ban ya kan baki khlajak sudah ki hangnya bat khamtam ri daki mahajon kajing yak yo kajing yang ne mentam kalong ka bapalat ngi ki rate la nama dak lawan daki wholesaler te Ki mahjan chuan song ni. ki wan shang hang Te ku ki yo bencong kan ne. ni ya kata tingim tip kan ba ngim tip ra nginda ki shuan bek kadang mikis ni nang bon da kini kadang mikis ni nang bon kini men shwa kim pada bon than re ndai menta pin da ya nang ne ka muda bra ko pa men pai ubon ukhla ajak banyangi ki breu la jong but majority hero ki breu jangi ki do COB pai ki ba gitu ki ba de sentiu ti kong ba de kwai na do men cham snem ba isong APB te itu empat yo COB ado menta la shi snem menta te ile dia nak satai sa MTC namar ba kim yo jaka mo hang ne la shift te kili dia nak bapli sa MTC badang yo bagi empat biang yang COB handai da menta satai MTC ru saweng te perkhat kin bala kum dak kin biang kum dak kan ya kayeng kasem Mutini ki bat kala badan bukan ne ide lakjong ka diang ngai di na nagju. ni ngam tip syu ra ba pin ilam wer han nem nang batai syu tamba pet pemune une ru de shikpa shikhun ki yo ya ka COB ki yo ya ka jaka hang ne ka ba idan iwe ikang ibal asang nado ba dang bangang 4 wan lemah ngam 4 wan hi hang ne ten hadu menta 4 yo COB yo tang ilok tamba ki di silok ki dan lala ka jong kedukan sabar mencual long la ai sorbe ya kalok la ai sorbe ya ilok la ai sorbe ndai adu mentat ai ki ai tang sia ki ong na ba mio resien ka wai ka COB atli COB mio badi silok badi sikhon te kumna pade kine pade ki barjala ki kata te kalong ya sha siliang kalong men penduk ba mengi ki khasi kamun ai no ya kini kinong wei